Kebeli pi barang yang pedang sobai pi syakwe pat ke benta jongkan ke program bekerpang jengi. Mentah kasni kalong kasni ka bekerpang ha ka bang ikan mau pendan buram ya ke jingwan yuk kejat ka ba shispa prapusan senam jong Reverend Thomas Jones hang ni hari lum kasih jengi. But ngidon hapdeng jengi mentah kasni ya kini kisamla rang ba kata iba rigid shooting iba dairu assistant professor hapo ke JJM Nichols Roy College kumjuru ya iba tuboy mi nong flu iba day I lecturer ha kyang nong ba college mentah kasni ya persyang banya peliu jingmut bat banya mer jingmut halor ki benta ki baper ki be day ba ke Jingim jong Thomas Jones te bangin tip kambnya ya kita baro alingin ya pai syaki mentah Ipjang sobai pi bro arngot cakap ke program jengi. Kalau kasih ke bekerpang ha kapa ngikan mau pendan buram ya Reverend Thomas Jones. But habang ngikan cepat Thomas Jones ngiju songtu but ngiju kan mau ya ba ulang utau uwena rangba barat ba buan ra ya kita ki dak thok kasih. Henry tongin shwa bangin pai si kita ki benta jong ba usnyang ubon ba ulano. Desi ngin ya pai shwa na pi ba tu pai mi ba pin patai kan diat sepang ke Jingim jong Thomas Jones kumjuru pat ka jingkhat ka jong ha ka be dei syakaniam Dia Thomas Jones udai ukun jong Edward Jones bat Kamir Jones idai ru ikun ba ar napdeng ti chipeu ngon jong ki chipara ti rakhai wa ka ar pasau trik ukalalangkon ha kastem sejar pras pa chipeu ha tanifrit lanjinem Montgomery Shire ti Hadin katuk ani por pada lapan kriya yau lapan kriya senong ipa jungi sha Liverpool. Balik ipan kriya kumta nama ba ipa jungi idai ibriu iba imha kabala mensengi mengitiu ba idai ibriu iba trehe chemistry. Tidai na kata kadau ki sa shipang situ. Di Thomas Jones uwan na kalongyeng kabadong. Umdan ya kata ka umdayo ya kata ka jingstan kaba kumba ki we ki yo. Namarba kikimi kikpa kijong kijuhika ya hayeng banang banto banpuli. Henry hadin katukan di porpan Thomas Jones ulayo ya kajingstan ladeng njor par kitu kiwei kiba yo lat banpuli haki school kibabit lani haki caka kibaben. Di hapding kita kijing late school kijong hayeng laban ong ma balong kata kaslim ajingika ya Di ladurang samla ulat long uta ukhanna uba laban ong ubalong ubariublay ulawan na kata kalongyeng kabariublay ti kumta upulut ikipor kisngi jong hakajinglong kajingim kristan kajong tikat banang yai kisngi kipor pan uni Thomas Jones ublay ula khot na yu syakakam kajong ti ula le kumno ula pendep no yaka kampule jong ha kabaki khot kabala bala Calvinistic Methodist College ti ula yakata hakasnem sijar praspa lai panyong Di Thomas John pan ula pendep ya kata ka jingpule jong kum missionary ha kasnem sejar praspa lai phokandai ba lapen kentang ya kum upadri ha ka jingeseng presbytery ha kasnem sejar praspa saupheu marsu de pen kentang ya e no ya kam jong ublei utrei kum uta missionary te ublei ula khot biang ya ba unlek traino shabari Thomas John ha ka jinde bat ka commission kat banang mi kisngi kat banang mi kipor di Thomas John Kwa sisa ban pen urlong ya ka ba ublei ula khot yo ti ula pen tip siki kimi kikpa jong bat kum juro sa kita kinong yalam balang ki jong ti kinong yalam balang pan ki ajing tim sa ka Calvinistic Methodist College bakan wat jaka traino yo ti kani ka Calvinistic Methodist College ka ajing tip no sa ka London Missionary Society bakan penyo jaka traino ya Thomas Jones ti kani ka society ka le kumno ka persyang banwat ban keli ban berthau ya ka jinglong ka jingim ka jong Thomas Jones tikila par khat sani bha ha ka bakhat du kila raida ka wei ka jingmon bakin phai usabari tangba ki pha ya ha Afrika balai knamba unyo ban pen kala kristan no ya kitu kidok le sha kita kithain di Thomas Jones pade sem hun ya kata ka jubam namar balai ba ublei ula khot ya ba umtrei sapori India Tikani ka cubab ka bala ai da kani ka London Missionary Society kamsem na penhun yu. Ti lo kumno uya thu biang sakino ya lambalang ke jong. Tigre lambalang pan kila persyang ban kerpat biang ya kani ka London Missionary Society. Hendrai kamsem la pensngam ti kila le kumno ha ka bakhat do kila rai ban seng no dala ka jong ka missionary ya ka bakla seng ha ka life way terik ukla lengkot ha ka snem sejar praspa sau phau. Bakla ai kerteng ya ka
da ka Welsh Methodist Foreign Missionary Society ti kumta kani ka missionary kala pha no ya u Thomas John ba Jingtrei no chapo India bat ka jit artli ki jaka ka wei ka dei hak kujuran bat ka wei pade ka dei sekithan rikhasi jungi Henry enda kile par khat janai ba da ka jing ai jingmun jong u saheb Jacob Tumlin kila late train kila jit no ba Jingtrei no sha kani kari khasi kejongi tika hadin kata ka Jingrai kejongki laban ong ba Thomas John udai baneng kong jong kaneka Welsh Methodist Foreign Missionary Society ban Jingtrei no Shabari ti hadin balaya munjur lang baro ti ulami no haka arpusan terik unai wing haka sim sejar praspa saupeu rengkat bat ilok jong u i Annie Jones i Annie Jones haka takapor idang don hapreng kajing armen tikani kam sem lapan kenran din yaka ban lek bot ya Thomas John ban Jingtrei shani shati khasi jongi hendai kalek bot baja u rengkat kajing armen tikumta kajing ya denti jongki kabasan bana siteng ai kila poi no haka arpolai terik uyayong haka snem sejar praspa saupeu ha Kolkata mar chupo hangta ila khano ya ive ikun tambai ta ikun imsem la yo i Thomas John imsem la yo ban ria i ila khlat no hi ha kata kapor ti enda ila yo ka jingko jingkya adin ka tukani por kila mi biang na Kolkata bat kila poi ha ka arpo arterik ujeliu ha ka snem sejar praspa safuwe bat la pediang burom yaki hangta da u Captain Livin uniu Captain Livin udai u he sipai namar kumbang ila tip bahaki tu kipor idai ma i bape ya ka military headquarter ka badan hasai sopan timar chupo hangta u Thomas John u ipla ya ki jakaputa kamtam ha ka jingedei bat uslap sora kumbang tip ma u ka risora ha ki tu kipor kadai kari kabrang jor bha uslap ha kitu kipor kadai uperthat ubajor Henry Thomas John pada umsem lapatiau kita ki eki berokoi Henry upediang ya u kum ulap ba jing kerku di ha kani kepor ngas ngodei ban ong ya ka kani kepor ya ka jing ong jong Reverend G Angel Jones ba naduk kata kepor la junyau ya kata kasngi la junyau ya kata kataring kum ka step perngam jong ka Jingtrei ka gospel hari khasi kum ba kasngi balung ka do ya ki semperlum pakam jong kumta ka jingwan poi Thomas Jones kala long ka senjat ka Jingim ka sngi ka hok bat ka jingsedang ka ayom bathamai ka niam Kristan hapedeng ukon kasipna ti endala sa pat katu ka nipor marchu poi ti Thomas Jones pat ilok jong u usah kata ka ketem sipai papet da ita i Captain Livin Henry hadin katu ka nipor pan i mi no nang ta ma im so dai subang sa ang tan mar ila sa slem katukat ni por ti ikwa ban mi no na kata jaka basa ti ipan jaka no na isim subasing ba in mi no na kata jaka sa ti kumta uni usim subasing ula ai jaka ya uba unsa hangte hanong solia kumbang itip benta yang mar hang tu la seng ya kabalang presbyterian hang tu ti marchupo hakata jaka hanong solia u Thomas Jones ula pendep ikikam kejam jong u hakajing dai bat commission ti ula let ya lapro sekitan riwar sekitan selhet kepamiti menta ke Bangladesh bat kum juru sekitan jawai ti u Thomas Jones sakapor ba ulet sekitan riwar ulet ya lap gospel ke jong uji sukris ti kitan riwar ke tu kipor kiting hai unamar balai ki ma ba tu kipor mar suban ke pareng grak ting namar ki pareng ki knyat bor ba ki yaki hak tu kipor ki nyau beng bhai ki khasi jongi tia ka por Thomas Jones ro kiting menengkong ya u Henry enda ke lo sneu pat ya kita ki kentin bas ngo tenat ke jong u ba ulong ubri ba ha kat banang mi ki sngi por kinang sneu ju kinang sneu jan ya u ti bat kum churu enda ulat let shakitain jawai u Thomas Jones ulap khendiat ke jing nama balai hakitan jawai bat kum churu ka rikhasi jongi hi ha ki tu ki por ba u Thomas Jones jing ba ha ka jing de bat ka kian namar bun sen ki bru ki chem jing ba oki dikiat bahaka tu kapor namar ngitip baka kiat ho utip ya ka culture jongi baka kiat kalong ka way ka culture jong ukhasi pan pendep ya ka niam karukom ban suit ban syo na uklong uskau ha ka jer ka tho ti Henry ukhasi pade pendon kam bakalai ka na kata ka jirkom le niam Henry pendon kam bakala pat ya ka sakaba udi krapeng la ban ong sudi be kum tu bam tip syo ya kata ka Jingim ke jongki te kata ka de ke Jing ba Thomas John umat ha ka Jing de ke Jingtrei mission ke jong ka sultanat bha ka jing ya lenti jong Thomas Jones la dangi la le ban ngam jiliu ngatrei ki bun bha ki eki bale ase ngin la ban kham sngau thu shu ya kata ka rukom im ka jong u bat ki benta ki ba pher ki be dei ba ka Jingim ka jong u Henry habangi kran chapang Thomas Jones kumba ngi ong menen kong pun sin ngi sngau kan mau be u bu dei u ta u
ubalawan ra ya ka dak tho hangi mo lada umdan mo ule si haduk menta ngatrai nginum long kum ni kum bangi long deh te kumba ila batai itu boy mentan kajingwan yuk kejat jong hang ni hari lum kasi ka kalayat mentala sispa prapusan snem kata hau ar tri ujulio kat praspa sa hoi ngin ya pai ru kendiat saka benta hakaba ngin ya kran chpang ki dak tho le si ngin pai spirit di habangi pashu Thomas Jun masan poyang ni sora ka kamram ka banikong jo ko missionary ka long bu un nang shwaya ka tin sora but shwa ban penan kam ya kini ki dak tho daktar kum tau di ban tip shwaya ka tin sora di kum ta long bang ki don arut ki samla ki bayarap yu ka tau duan rai ba ujung kha ki layarap yu Thomas Jun kum du ban hikai ka tin sa sora tin khasi di hang tu ngilap ba hadien ba kini arut kilai kai bat kum tahu Thomas Jun ong bada kajing rap jongki kum tahu ulala ban kren ya tin sora tiak kom kino sora di nang tahu shu ula persang ru ban wat mo ya ke kajing persang jong ka serampul mission ding ba William Curry hakaba persang ban ti benia ya kajing peran kam jongki ya kini kidak bangkali di ha kajing ngap jong Thomas Jun kini kidak bangkali ba kisawa ki jongki kam ya hap setia nama beli kamdon kata kajing ajan bakak tien khasi na tien seorang di kum ta long bah kajing wat pnya ju ulap ba kini kidak roman bakak tien khasi bakak tien seorang kadon kajing ajan badang di kini kidak roman la ban puli le di ban tho ikak tien seorang tien matak daw long ba Thomas Jun ular raikut ban shim ba kini ki ba ban penun kam no da kini kidak roman na kam ta ban pelong ya ki kum kidak tho daktar na kam ta ban tho ban puli ya kak tin sora ti kum ta leng ba ka jing persang ka chu ngilap ang tu ba kum ta ban pen scam ya kata kum ta ula pen mi ma ula wan ra i tu kidak abikedi bat kum ta ban pen i ya ki ha ka jing tho ka ban ne kum ta ula pen bi ya tu ka first reader ka first khasi reader bat hang tu la penrung yek tu ki dak tho daktar bat kum ta lam ka jing wan ra jong Thomas Jun ya kini ki dak tho daktar ngila ban ong ba kini ki dak tho daktar ki ba mu ulawan ra kila long ki la yo ngila ban ong ki la yo jaka haki khasi bat kum ta ngila hang tu ba Thomas Jun daka jing persang ka ju i ba kini ki dak roman kila long ki dak nong job rs ling do ong ba kini ki dak nong job bat kini ki dak roman abikedi ki ngilabaong kilong phonetic ki belong hak sur sawa kombaki kran kinong sora tin mata kada Thomas Jun so ya hap ya kajing wan ra jong di ban wan ra dak kita bangkali bat ban pelong ki kum kita tho daktar hak krin khasi den re hak kajing lap jong usyam ba ki dak roman kilong ki babet ki babiang na ka banta ban penan kam ki hak ba tho bat puli ka tin sora tin mata kada nadu ba Thomas Jun ulap bo yang dikidak tho daktar hakas nem khat praspa southway ilap ba kini kila long ki ban scam bat kumta kila nang kila banong bakani kajing persang cu kala long ka bajob banata kala ngila i ba kini kila long kita kidak ki ban scam bat kumba kalong ka tin kasi jong kumba menta hilap ba Daily ba kini kidak tho daktar ki ba Thomas Jun ulai sngba sha ka jat ban yu jongi bat kum ta kalong ka jing karkhu ka bakrau ka jat ban yu ling ba ka jingwan jong Thomas Jun nama belai wan ra kini kidak tho daktar yangi ki khasi ki bamdon ki kidak tho daktar ka jingwan ju kum ta long ba la pli pat mo la wan ra pat ya ka jing shai bangin tip ken kum nu ban puli ban tho ya ka tin la jong lemba kini kidak ro ki ba Thomas Jun ulawan ra namang isutu mo Thomas Jones ulang ubri uba syampang ba namar bo so ya hap ya kita Bengali mo kita tho Bengali namar so ya hap ka jing sawa le asibat ka kom kren jong ki tien jungi ti ulapun wandur pa ka dak roman bat kum pi ong mo ba rigid ka long shisha ka jing kurku namar jenda ngimyo ya kita gidak tho le asi kum ong mentan sipang minum long kum ni kum ngilong mo ki kot kat nu ngilami ki nong tho kat nu kilami hadin ba ngila yo ya kidak tho ki ba ngila men penon kam hadu mentan teh kin diat ung ini pai ba tu boy sha ka benta jong usinyang ba Thomas Jones ulano ha ka ba te ba ki kotแต่สิ่งนี้ภายลิงกอดใช่ไหมตาที่ให้ชัวร์บางคนเล่ก็จริงได้บัดตากีกอดกีบอกเราเป็นนี้ที่ให้บรรลุกองฮีThomas Jonesเล่ได้กับเป็นกลักตีนหากจริงได้บัดก็จริงดวงอุตไรเอ็นดาวได้เป็นกลักตีนอยากจริงดวงอุตไรแต่เป็นมีเนาะอยากกีกอดกิจง
Tika kot ke banang kong hi ke bau Thomas Jun lapan mi ke bau ai kerteng ka kitab nang kong ban hikai pule kakten khasi. Ti hakan ni ke kon u Thomas Jones u thep ya kidak alphabet ani kidak tho ke bau lapan mi alphabetly. Ti bat kum juru ulat thep ya kata ka jingdua utra he ni kon. Kari kot ka don thang prasla. Wala kadon tang prasla ru Henry pat kalong ka kot ka badan kambha namar balai bakan ni ka kot kalong kata ka kot ka step perngap laban ong ka step perngap jong ka tho ka puli hakaktin khasi nang ta padai ka kot ka baar ka bau lapan mi ka dei ka bau open ka laktin ka bau ai kerte ka bang kitip kerteng menta ka dei ka kot tikir kani ka dei ka kot jong ki vels ka bakerteng kar hot mam haka English ni laban ong ka mother gift But anda ulap penkela khasi kan ikon uai kerteng ka jing ai ngobha email. But anda pat uni Reverend Dr. John Roberts ulap pen bahai kan ikon uai kerteng ka da kot tikir. Ti hakan ikon hi ka phang la tho kan ikon hi ka dei chapang ka Jingim jinglong jong ublei bat kum juro chapang Jesus Christ chapang ka jing penlong chapang ka jingelap sepang ka jing hap ubriu sepang ka jing ikblay sepang ka jingeng kichpeu kum bat kiwai ki jing hikai ban pendus pa ya ka jing tip ha ka jing im kristan tinang ta pada ka kot ka balai ka bolok penmi la ba u ai kerteng da ka kot unung yalam kaniru ka dei ka kalaktien ka dei ka kot jong ki vels bala tho da usahab Thomas Charles di kani ka kot ha ka tin vels ngitip eka kum ka hai fadwa ni haktin English ni laban ong ka dei ka Christian instructor Di enda u Thomas Jones ula pen kala khasi ya kan ni ka kon ula ai kerteng ka da ka kot lai phau di enda u Thomas Jones pat ula pen bha beng ka ula ai kerteng ka da ka kot unong yalam di kan ni ka kot hadu mentang tip kerteng ka dei ka kot unong yalam bala ai kerteng dai John Roberts di ha kan ni kon u tho chapang kita kijing hikai song tenrai jong kan yam kristan ke dei bet ka kot tikir Henry ki jubab bat ki answer pat ki pher laban ong kijing keli bat ki jubab ki per hang ni ru tho chapang ublei chapang ka person ukris chapang ka jutang ia chapang ki artli ki jutang chapang ki kamba uji sukris bat kum juru chapang ka sakramen bat chapang ki hukum tinang tapan ka kot ka basau ka ba Thomas John ka ba utho hi ka ba ai kerteng ka kot puli chapang ka jingkoi jingkhia hakan ni ka kot pan uai lani utho chapang kumnu bangi nang banle khoi kumbangi te ba ka jingle khoi ka dei ka spa ba ha ka jing im ka chong ubreu kumba ang ka te nong way hell is wealth nang tapan upen mi ro ya ka gospel jong umathayos ha ka ten khasi namar kan ni ka dei nabaro ka Bible kani ka dei ka ba Thomas John upen mi nongkong ka bagi tip ko gospel jong umat hayos ti ha kani ko ulat tho chapang ka jingkhai u Jesus Christ ki kamba ka ule ka sakramen ka ba Jesus Christ ula pendem nang ta ka jingyap jong u ka jingmi pat ka jong u bar ka khubor ka ba u ai cha ki benriu ha kani ka pathai kita ki de ki kot ka ba upen mi ka ngila ru ban ong ba lesi ka ni ka jingpan kalaktin la ni kata ka translation ru ngatri kalawan na uhi mo na du ning kong hi kala don namar ni pe haki ni kisngi por ba mentale ka ni ka jingpan kalaktin kala nang yar ba ha ka ba de ban kham so thu shu ye ki we pat ki kot ha ki we ki jai ktin mo ken diat ru rigid ni pai sha u Thomas Jones ha ka ba de ban kaslam ai jing hikai kum juru ka jing don kam jang ka kthien sora kat nungi kat nu phi la ban batai le se ha ka jing so thu ka jong phi Thomas Jun habo la yo ban bo la banong ula la ban seng la di ban bu yo mau dong rimbas kem jong ki dak tho daktar ti kum ta long ba tang ban shu wan ra ni ban seng i kam pat biang kum ta long ba ula le kum no ula pli ki shlam aji kai But kini kislam aji kai ki dei ki bola seng ya ki light liki school. Kawe ka dei hapo mouse mai bal hang tu labu ya noi kai bukat yang ulur syai. Nang ta ulap kawe ulap li hapo mau mlu bat ulabu ya noi kai tu bukat yang unising. But kawe pat hasora ya ka bola bu hang tu ya jom. But ya kini school baro light li ulap li ka snem khat praspa sau fuar. Ling ba ka jing don jong kini ki light liki school
ba kala long ka ji rap shibun shi ka de yo Thomas Jun kham tam hal leng ba jong kini ki lai ngot ki noi kai ki ba de ki trai ri la ning la banong ki de ki khasi kini ki lai ngot ki ba long ka ti ka mon ka ti ka diang yo Thomas Jun ki de kini ki ba la persang shu kum nu ban wan ban hi kai ya ki la banong ya ki wei pat ki para khana bakin nang kum nu ban tho ya kini ki dak abikedi bat la ringin phai hashwa jong ka taru ngila ba Thomas Jun ulele kum nu upadan kam ya ka yeng jong u bakalong kum ta ka shlam ban aji kai ya ka ba ula lum ya kini ki khna mo ngila banong ki khasi bakin wan haskul ban wan ha yeng jong u ban hang tu lai kai ya kini ki dak tho daktar bat kum ta ngila hashwa jong hashwa ban un seng ki skol long ba kini lai ngut kata unising o u lursha unising ba ujam kidi na pedeng jong ki khna skol jong Thomas Jun ki long ki ba pro bat kum ta leng ba ka jingdon jong kini ki lai ngot ki ba Thomas Jun ula pelong ula bo ye ki kum kinoi kai lamba kani kala long kin kata ka ba Thomas Jun ushem ba kilong ki ba tebet kum nu bani kai ye ki wei pat ki khna mo ki khna skul ki ba wan ban puli ha kini ki lai ki skul bat nang ta shu langin phai ha ka ba de habula seng ye kini ki lai ki skul mo kum ta ulawan ra ru kini ki dak tho ki ngila banong ki dak abikedi bat kum ta shu long ba ban kam bat kum nu ba kini ki dak tho ba un hikai hakini ki skul bat kham tam e kum nu ban hikai ru yaki kum nu ban puli laban tho ya ka tin khasi kham tam tin sora ti hang tu ngilap ba Thomas Jun leng ba ka jing rap leng ba ka jing don jok ni ki lai ngot ring ka ba Thomas Jun kum ta lam ba kini ki la hikai yaki wei pa ki para khana skul ba kin dang ban tho ya ka tin sora da ka ba padan kam da kini ki dak roman bat hang ni ngilap ba Thomas Jun ulawan ra yaki maula pli yaki ni kislam aji kai bat habola pli ni kislam aji kai kalong nam ta bat pins kem yaki ni ki khasi ba kin yo ya kanong rem ka bas kem kham tam e hak be de ba ka tien ka jong ki nima ka tien jong ki ngila banong ba ka tien hi ka de ka tien ka ba kila banong ka de ka nong rem jong ka jing em la ni ka tien ka long kam men sim jong ka jai ben ri ti Thomas jong usno dan kam kai ba ka jing don jong ki kislam ka long na kam ta ban penslor yaki khasi lani yaki khana skul bakin nang kumnu ban penenkam ya kaktin sora ringkat bat kita kidak tho daktar ti nang ta shu ngilap hang tu ba laringin phai man ta sha kaktin sora ma kaktin sora hadien ba Thomas Jun ula pelong yaka ngilap ba hadien ba ula nang ban kan khasi tiak ba hadien bula la ru ban wan ra yakini kidak tho daktar ki balong kita kidak ki bala ban spell ban puli kaktin sora ti kum ta Thomas Jun long ba su de ban pelong ya ka tin bangkali la de ka tin sla kum ka tin pedeng la de ka net tin tanat jong ka to katar kum ta ushim ba ka tin sora ka de ka tin pedeng la de ka tin jong ka tho katar khasi bat kum ta haba ulawan ra ya kini kum ta long ba la pelong ru ya ka kum kata ka tin pedeng jong ka tho katar ka bangilap hadu menta bangiyo ya ka de ka tin ha ka tho katar khasi jongi lengba ka jing penjong nong rem jong u na ka tin sora bat tang kata ngilap pa kani kaktin sora ka Thomas Jun ulawan ra aru ula pelong ru yaka kum kata kaktin trairi ka bangi ongke ka vernal color ti ka jing pelong jong u ya ni ka kaktin trairi ka wei na ki jing ong jong u ss majau ka long ba Thomas Jun ulawan ra tang hi ki dak tho daktar hanre ulawan ra ru ya kaktin tho tingtar ka badi kaktin sora banang taru ula pelong ru lani pen kalayaka sya kaktin trairi ladingin phai kat kum ka history ba ka jingle jong Thomas Jun kalong ka badai e mo tin re nakaliang jong ki wei pat kham tam nakaliang jong ka company ka don ka jing persha na babale ka jing angdu jong ka kalong ban pelong ya ka tin bangkali bat wan ra ban pelong ru ya ka tin shela kum ka tin pedeng jong ka tho kata tin re Thomas Jun syam ta sha sekolah ta hari wilayah be la ka jong ka jing angdu ka jing tumu ka jong bat 11 ngam tin re hadien baki la syam ba kani kala trekam kani kala ya syaprak kum ta kila shus ngam jarno di hang ni lab ba ke ka bu Thomas Jun ulapan i lembaki ni kislam saindur ki belong lightly ki school bat kum ju ka jing ka ju hayeng kani kala nak pen scam shu ya ka tin sora bakan long ka tin ka baki ki nong sora la di tin khasi kan yo ya kata katan rai la di kan nong dem ban scam ka jong ka kum ka wei na ki tin jong ka tho katar bat kum juru ban long ru kum ka tin trai ri kum bagi yo menta mo bat kum tangi lap ba kani ba khoi ka de
ka jing champang ba ka jing pro ba ka jing tibet jong Thomas Jun kum du ban shim ka tin sora ka dehi ka di ban long hi ka tin pedeng jong ka tin kasi hi baro ka we but ngathari karai jong Thomas Jones ban long ta uba champang hadu ta ban sung thu ya kata ngathari kala pen kala lut mo yaki eki baro but ngathari sayo kat ni ki kot tho kat ni ki nong tho man ta ki badan ru ngathari kuma pi ong ngidang yo hi ka tin sora di namar ba ipor ilong ibaling kot bah ba ngila apoi sya ka benta ka bakun le si shwa bangin penwai ba tu boy ngin ya pai kin diat tang kin diat le si sya ka e ka ba penlong ya Thomas Jun bu unjngai na commission ba kham tam na ka sora le si ngin ya pai ling kot chta ti aga ji re bat katang Thomas Jun si ka banang kong hi kadau ka ba pelong ya u ba unjngai na commission bat kum churu na kasnong sora ka de na ka jing shongkha ka ba arsen chung u kumbangi tip na ma ba Thomas Jones ila shongkha bat I imagine katal ti kadik imagine katal kadang don ha tu pot na khat san snem ni khan tu snem ti don ki ba kan tho ya u ki ong ba kadang ri par karta kampat ya hap ba kan shongkha no kita kade ki jing kan tho ya u bat kum juro ki ong la kade na kabalang ayu ka hap ni em ha kata ka Calvinistic Methodist ti kata kar kom ya tho shongkurim ka jong Thomas Jones so kila ong ka long irregular taban ong mo namar ba amsim na panya tho da u pastor kita kide ki jing kan tho ka banang kong ha jing ba jing debat ka kom penjengai jong un ka mission bat kum juro na ka snong sora ti ka ba arpan don ki ba kan tho ya u ki ong ba u Thomas Jones nama ka jing tmu jong ka reveals bakan pai uchani kamut ban yalap ya gospel na penta kaniam Kristan Henry oki ong pat enda ula poisani ulong kum uta u businessman le ten English ong na ka commercial character kamut ya ka commission pada u shadin kita kidai ki jing kan tho ki bru ya u kane ka jing jia kala poi shadu ki score jong ka reveals setei hadu bakila ai jing tho no ya Thomas Jones ba un page ya ka commission hakmat nang ta pade ka ba a pade ka dei ka kam business ba kum jor ya ki jing hikai school ti ka banta ka ba lai pan ka dei ba Thomas Jones umia dei jing mut bat kini ki sipai phareng ki basa ha ki tem sipai hang te hasi sopen nama balai yo I ya ka jing bam sap pampong ki jong ki ya ka jing bom nang jong ki ban penya ya ki kam ki jam ti hakan ni Thomas Jones uya lek ya kita ki jing ong jong ki sipai hadu ba uni u English ula shun trong mu trong ing no ya uni u Thomas Jones tikini ki daw bla pelong ya Thomas Jones ba un ik no ya ka mission hasora bat u lek pet no sha melim upan jing bit na ki sim melim tu por tele sa no hamlim henry enda ula poi hamlim pada tang sau benai bat sau benai sting yo ki jing sung English sim la henry ubud din ba ya ukwa ba ka put ya Thomas Jones ti hadu ba ula phat no ki sipai ba un be no ya Thomas Jones ban be no Thomas Jones hadu ba Thomas Jones ula pet no nambalem bat poi sha pomreng sha mauber bat shadu sha ribhoy bat kumjoro shadu shugu wahati hangta an la po hangta la yarap ya u da u commissioner jang ka Assam ha kitu kipor hadu ba Thomas Jones ula poi ha Kolkata ti enda Thomas Jones la poi ha Kolkata ula khlat no ha ka khandru tarik unai lor ha kasnem sija plaspa sabu khandai balatep ya u ha kasngi babot ha khatnyau tarik ha ulum jingtep jong ka Scottish burial ground ka jingya lenti jong Thomas kam shimla along ka ba suk dai ula kan du ki jingya ki ba bon le se kum ba pi ong mo ki brio le se ki la kan tho yu le se ki la wa daw yu bat le se ki la bu shun ru yu Henry ha padang ta ki jingya ru ula persang hikat bala ban yai im ki kata ka jingim ka ba le se usngau ba usha khot mo na ka benta ka ba ublai la bu na ka benta jong u ti nama ipo ilong balingkot bale se ki bun ki ba gimyo kalat ban ya krende Henry to compare gisngo comment pat ngi yo ya kan kalat kap tu kan ni men ya kran kinu ni ki benta ki bang ila yo menta ka si ban nganget ba ki ba pa ingin ni ka poru kila yo khambun se ki jing tip ki ba kinom tip mo ti ngikut boket yang pi beral ngut pinang kio ki kam ki jam ki jong pi na kaliang kadit ki me kelayan ka ban ai ko blai ka por ka jong pi rukum ju tang ba sho bangin penkut le se ka kupor lingkot ka jong pi ka ba pi ko ban ai na ka benta ki palop ki jongi kendiat le si kupor baling ba ladang ni pet ya ka jinglong ka jing im jong Thomas Jones udai unong wei
udang wan seni sari khasi jongi ban ik ya kakten jongi ula penmi ya kidak tho tikat no tamlei yangi ki briu ki balong ki tenrai jong kajat ban riu kamu ngi ban ik ya kakten khasi bat kum chu kham tam ki kimi ki pa ban pen sluri ki khon jong ki bakin sim ya ka subject khasi namal kumba ifada h elias ilaong haba im kakten im kajat ban riu kamu lada kakten kam im kumno ka jingtho pat kan wan ti kamut kakten don kam ban im kram baka tho kataru kane im pateng kram baka ai ka ba fada h elias ula kren hangi kan long kata kakten kiba songs by hakajing im kijangi Pak Richard se ku balong kat chope habangi phai show new missionary balawan nang tay na siliang kaso mendur ngilaban ong ba uni missionary usyem landi usno bagani kari khasi jongi kadai kum kari la jong mo banang taru kajing angnut chung kalong baki khasi hi kidai kajing wanra chung ui kidak tho daktar bat kum ju ya kaktin khasi kalong baki khasi kidai ban ban yoko ri ki dikata kadai kajing angnut kajong ibat namar takadaw kadai ka kamram jongi kum ki trairi hangi habangi perkhat ba uni missionary na siliang sok mendur wanra mo wan ban pen itu landi wan ban wanra kini kita thor atar bat kumju bat pelong ya ketin sora kum ketin jong kathok atar dikadi ka kamram ga jong hiken ba ngidi ban e ban yoko reka bat nang ta syur bangi dei ban pen million ya kani ka ketin ga jong kata nadu na yeng hi ki kimi ki pa to ka ti doles nai tang ka ong kum ni ha ka kot ki mau ko ro ka jing em ha ka point ka balai kerteng mensi mashte shate mrau ka ong kum ni yala ka ketin ban kren wat thlun baki ni thuno ki babun dakwa ka ketin ban kiu shaprang yala kaktin ngidei ban prang kadi ka bamut ba kaktin hi kadi ban long do long snam hangi bat bangin panan kam ya ka lada kaktin kam dan hapo chungi kamot kumnungi panan kumnungin ngin kran ya ka tin mat khadaw ka bakong san ka long ba ngidei ban ie yala ka chong kaktin ngidei ban chem bak ne kaktin ka ba uthumos jon ulawan ra ula pan long ya ka kumta kadi ban don hapo chungi bang ngidei ban song sarong yala ka chong kaktin ma ba kaktin hi kan oi phi ka te bat ka penteli ya ka jai pan riu hi barok kawai jadi ka kubor ka pila ya ai mo nalada kam dan shu ka ketin te ka jai ban riu ngatri kala yam mo kalau ka kubor ka basotanat bahana kaliang jampi berangun mat nganget ki bapet ingin ni ka por na duk ki ki pa ki samla ki kena ki hap ki berit ngatri ki kalau ka kubor ka ba dan kam ba ka imlang ka salang ti sa si sen par ai ku blei pi na kaliang ka dit ki meklaya ku blei sa si sen par pi mo te palok kum tungi osngowi kini ki samlarang ba prangun ho ipor ilang ibelingkon ban ngim le singim yo ban ya pelio jingmut ya ki benta ki babun Henry ki benta ki ba ngilayo pat ban ya kran ngatrai ki long ki bron kam hadu kata ya ki palok ki pape yang ya kan ka por bakin tip bat snothu bat ho oi kum ka kubor ba ki la ai mo lada ka ktin ka yap no ngatrai ka jat ban reu kala yap lupa bat kadena kata ka daw ngatrai ba nadu na yeng gi de pen million bat pen chlur ya ki kun ya ki bait bathan baro bakin iet banyo ko ya kaktin la jong namal haba ka im kaktin ka im ka jat ban riu balok haduk ne syam yang bat pi ha koi pat ka por ku blei pi baro